ka buram bat ka jingo nga ai shaublei hakani ka stem nga ai khublei bat priang e ya phi baro ki mensim ki ba kodor ki ba page bat sngap ya kani ka khubor lingba ka channel ka good news tv jong ka jingya sang samla KGP Sinat Semni nga ai khublei ya ka jingya sang kan thei KGP Sinat Semni ka bala ai benta lem yanga ka shakri ka baret jong try ban sam ya ka khubor ka ktien ka jong blei ha kani ka stem ka benta bangan kran ha kani ka stem ka long na ka gospel kat kum Yohanes ka lenong ka bakhat san ka rekhot ka bakhat we ki kentien ki ba dan ha ka ki ongkum ni ngala kran ya kini ki e ru happy bat da ka jinkmen jonga kan long happy bat ba ka jinkmen jong phi kan long ka badam na kani ka rekhot nga bo ya kani ka subject bangin yo ya perkhat lang kata halor ka benta ka bangade ban kran kalong ka jinkmen ka badam how Jesus Christ kum ka jingpen kan mau ya ka thiem jong ka ji sang kan thei KGP assembly ka long ka jingtho ka renyang ka jingdam ukres utrai jisu habaula yo I baki breu ki em hapreng ki jing sakama ki jing artatien ha ka jing khuslai jingdo jingkermen bat kimdan satya ka jingkemen ukwa e yaki bakin yomat yaki jingkemen ka bane kabaki e ki jongkani ke perthei kimla ban ai kumta utrai jisu ukwa ban ai da ke jingkemen jong uhi khnang ba ka jingkemen jongki kan long ka badap kane ke jingkemen ka dei ka weina ki so umensiem Galatia san arpoar bat kat ki bala mat yaka gin khuslai shu wat laki dei ban yakendo ya kinu ki jing e ki jing jenjar ki jing pang jing shitom bat ki jing ja ba so si ha ka jing em jongki namaru jisu udai uten rai jong ka jing kemen khnang ba ki breu ken so tho kumno ba kin yo yakani ki jing kemen ka badam ka ba jisu Christ on ai haki lakran dakani kanuksa uding sowan bat kitanan namar ba ki breu hangta kitep pa Shapang ki ding sowan ki so tho ya ke jinya dei bajan jongki tenat bat uding sowan namar banna u ki tenat ki yo ya ke jingbam baro ki yo ban kijen ya ki jingbam ki badei bantei ya ka met bat khamtam ha ki jing em bakan jam sim u try jisu upen shay ki bama u udei uding sowan u bashisha bat mangi ki khon ki jong u ngidei ki tenan kumta kum ki tenan ngidei ban don hajan ni hasenda jong try jisu khnang bangin yo mat ya ke jingbam bakin jam siem na u bat men ngin yo ya ke jingkemen ka badam ka baun ai hangi bangin yo banyak kren banyak kemen bat bangin yo ya ke jingkemen ka badap jong Jisu Christ Jisu hikayangi dakini ki ktien harum ban yaine hau khot yangi ki bange yu ong tu yaine hanga bat mapi bat manga hapi kane ka tho bangin ken ria no na u la kanu ke jing yeshem ne kinu ki situation ki bang yakando kabangi la ban yakando haka jing em ya kita ki bayai ne hau ukular bakin yo siso shibon kumta bangin yai ne hau kadan kam yangi ban ai tilot yaladi hau kane ka thau ya ka jing ai ti jongi yaladi ha utrai jisu klam da tingkai unlong mau unong senshar unong yalam bat unong pensait bor yangi hado banginda poi syakatong ka jingdap ukres habangila ai ti yaladi hau ni sotho bangila long ki bala sius pa jong u bat ngimlong shu ki jong ka perthei henry ni long ki jong u hi unong rai shemen sim uang ngala ai ti lot
ai ti lut baro ha mi Jisu ko nong pen em nga la ai ti lut bani ai ap khmi yaki ai baro ha u bani ai ap khmi yaki ai ki badiang hun hakmat jong u kumba ki tanat baro ki ap yaki jingbam lengba ki dingba bat kumba ki khon ki kti jongi ki ap yaki ai ki jingdon kam na laki kemi kikpa ka don ka wei ka long yeng ka badon ka wei ka khon ka badang ret ba ka jongki bad haba ka kemi bad ukpa kim chu poi sha ki jia seng hanrei ka ni ya ka khon jongki ki chu pha ban le sha ki jia seng anna la poi ki sngi ki ya ka poi ha ka wei ka step ka ong ki kemi kikpa ko me ko pa dang slam ni em bangan he kum ma phi ki keme ki pa ki long em khon phin sa he enda phila long kum mangi o papa mai ngala kwa ban he kloi khnang bangan shu shang bai hayeng kum ma phi ngan nai puli ka ktien ka jong oblei ngan nai duai henrei ngan shang bai hayeng kum balong ma phi ki keme ki pa ka ta ka por ki la kedet ya ka ta ka jing ong jong ka khon ka badang ret e jong ki kum tana du ka ta ka por ki pan ma bela ka jong ka khon ba yen phila pen kindet ben real phila ai men siam yangi ba phila ai ka jingdap ukres ha ka do no jongi ngin let nang ni ban perkhat sani ba bat mangin sopoi shakitia seng ringkat bat phi kum taru mangi ki bangai ngi dei ban yai a pi ki jingker khu baro dang ling ba u Jisu kham tam e ye ki jingbam ba kenja men siam ki ban trei hapo jongi bangin la ban yo ya kata ka jingkmen jong u ka badap kane ka jingkmen ka bo Jisu ai hangi kalong ka bayai ni wat langi dei ban ya kendo ya ki jing e ba bonja ha ka jing em jongi habang yai ne hala u Jisu ni dei ru ban ya yai ne ka ktien jong u bat ban sumar ya ki hukum jong u utrai jong yu lai ti la ka men jing em ban pen em yangi na ki pop ki ba bon ki jongi dei da ka jing et ka ba phla jong u kum ta u khwat yang iru I wei pe I wei bangin yo ya ka jing kemen ka ba dap jong u ngi dei ban yai ne ha ka jing e jong u kom ki breu ngi long ki bat lot bor ngi so do jing kermen ngim so la poi shakata ka thong hen re ngi snow bangin la ban kot shaka thong da ka jing dap ukres ha ka jing em jongi hen re ngi so scam pan baka ktien u blai ha ka kitab un Nehemia kala nong ka ba pra ka do khat pa shipo ko ong na mar ka jingkmen jong u try ka long ka bor ya phi to ai bangin perkhat igiri kintien bangin yo bandon ka ta ka bor ka jingkmen habadan ma u hasenda jongi ken baw bangi dei ban pule ka ktien ka jong blai bat bangin yai duai bangin yo shishai ka ta ka jingdap ukres hapo jongi unong rai shaman siam uang what glad do I ha jing kuslai what glad do I un ai jing shai u tip ma u kum no ban ne what glad do I ha u yai ne lengba kani ka jia slok kani ka por ka khot yangi baro kum ki bangen ban kongo ban ne kat kum ka ktien jong blai ngin pen kemen ya u halakas ngi da ki jingle da ka jing em ka jongi khnang bangin yo mat ya ka jing kemen ka badam shakarin yeng ka jing dap ukres bad haba ka jing ya lenti jongi hagani ka perthai kalawai bad kala kut no ngin snow ya ki ktien e ki jing ken tu ki jong kan ran lengba jong trai jongi ka baong to khi let shapo ka jing kemen u kan rat jong me to ublay unker khu ya ka jing ya sang kan thai KJP sinat samni ya ka KJP assembly ya ka jing ya sang samla jong ka jing khasi jaintia presbyterian sinat samni ka bala aya ka ni ka lan ya ka bangin pen mi ya ka ni ka khubor ka ktien jong blay lengba ka ni ka women's week but women's sunday ublay undon ringkat bat phi ba phinnang yai traistam ban penne ya ka ni ka channel ba kan long ka khubor na ka banta ki wei pan ki ba yo so bat ki bas ngam na ka banta ka buram ublay amen tung ini pendam hagi jing kok pa jungi baham neng ka buram bat ka jingo ngi ai shame kan ko kan ran
leng ba kan ka stem ya ke bang yo ban ya selok ya ka ktien ka jong mi ka ktien jong mi kalong ka ba im ka ktien ka jong mi kalong ba dap kar ha ya ka jing im ka jong i ka rat ba bha don nem rang kat bat ki tu ka bios ngo ki men sim ba e jong i ka ko dor e ki bas ngap ba cha skor ya ka ktien ka jong mi gran ko try ha ki gran hangi ka jing sangan thai hi bar ok we bangin long ka ta kanuk sai ki we pan om bangin sakut bat bangin kin ria no ko tribe in re bangin yai ne bat sno tang shami baka jing kmen kan long hang ta ken tribe in shem ka burom it shami hang ni ko step ko tribe in hakatang kres ki pan amen.